balai pirki bahaga jing shisha piyam pi bener ki yagi breu hagi cakapat ba Henry ka jing tia ka jong pi ke bak pi tia ki umat gitu aki ngap ki jong pi ki tia hagi jing tia kepada ki paula Henry pem yo tia namar ka jing dap ka bangi don hagi ni kesengi kim long klem ki ko ibu bay day hang ne ladau Solomon udon ai ka kubor ngira day ban like ban ya kendo u bala mat lut bala tip lut bala yo lut yaki ai baro Henry usai ki kentien riusta ki kentien siar kentien riu rupa ki joku ibu kon kajing thala jok jing thala baro uang kalong kebelenai kat usolomon namar kajing dap jong ki ai baro ki bengidon kim long klem ki tliu ki bepay bat ki basuda kajing dap kalak menlong ke bapau syabar kajing pernai ke bapalang Henry ka mensim te kayam ka basyapo te ka duk ka kerdu ka syong ying jot ka syong ying pay ka syong ying jot ka syong pay dap ka penidon hane pertay kamlong klem ki syak ki batar mat ki syang kau ya ki bahap gade ke jing dap ka bahapo jongka ka don ka jing belat bat ka jing jauh jing yam kalak ban ya halor sla ada nasyapo ka don ka arba lok pe jong bat ki ya ong yang bangalong ka ba don bok pelat ngadai ka keluar ngadai ka siem jong ka bertai Henry mano betip bangayam ngayam haka donut bat ka mensim ka jong bat ka ong lada don ka ka bala jakno na ka jung em ka jong te balai ke bagi umat ki jong kin syutur habang atia menir lok baye ki prabanget baye jong la dau belai udon ke kubor ai bakan long hang ni ya maka pertai ka bagi breu ki yap haga jing long ka batli bat ka basuda wat hap deng jong ka jing dapura bat ka ai baro ka bagi ki yo hoi kamet ka daprai Henry ka mensim ka kerdu ka long rangli ka syong ying jot ka syong ying pay bat ka mensim kayam ngaku hak ban penken mauru hang ne ya ka jing tho jong ka Krisda Rodriguez ka ong kumne hagaraj jonga ngadon ya ka wei ne ki kali ki berem dop tam ha ka pertai kerengan le ayu ke ka kali haba mentang hapan chong ha ka wheelchair mlong bangan syong kali mlong bangan yai haduli jonga ki don bun jadi branded clothes rengan le ayu iki branded clothes ki bangadon haba mentala day ban shoe shop yang de ki jain jong ka hospital haka bang ka unjong ngadon sibun kapisa rengan le ayu iki ne kapisa haba ngamyo ban pendon kam ya lade kayeng ka jonga kade kayeng paki dulan rengan le ayu ya ka haba mentang hapan tia hagi ki art lagi jeng tia hang ne hospital ngadan bun teliki 5-star hotel ngalaban le tia na ka 5-star hotel isya ka way pat
Henrengan le ayu yaki haba mentanga de ban syang naga way ke hospital syaga way pat ban yo ike jing pun koy ngala ai autograf palat cispa ungut kibreu bataki hajar Henry menta ka jing thok ka jong ka long tang hakim medical records jong ki doktor bat kinos hayeng jong ngajubu